Kahenyo trap Aceh National Movement sengkemi keladawa nak ke KHADC. Bahkan penduk pendam no Sendon, ya kejing penbenarat ya kesenong majai. Ubak Raiwan Sotun Asisten Sekretari, haba keren berunang tok kubor, hadin bakaseng kelalai bani kenduk, ya Chief Executive Member ke KHADC, ubak penyesing sim, hene kasing tok ding. Ulang bakaseng ke keren nak kebasyai, badawa lang bau CM, baka KHADC kamde ban sengap ya kejing dawa, jongki ar ni laingut, hari kadai baik ban penduk pendam Sendon. Ulapan pau bakaseng ke persyak ban airat ya ke majai, nama kaseng ke Isyai kedar, baka 9% kibril, kibasyong hangtei, kimde ki trairi trai muluk, hari kibabunhi kibril kide kibawan, nakari Bangladesh. Baladaja ba penlong raja ke senong majai, kinong wei nong ar kin sayok melek trai kli, halor ka kendo ke siap. Hagane ke jile kendu ke HNM, haga jinon lang kino lamba kemat kaseng bakentup, upres dan balam perang karbani. Kilai tiru dekat dorkas hau CEM. Kuman kedewang ni, baka KHADC ya kasngi palai, kelapan sange no syua ne put anhul, ya ka hukum balapan mi dekat executive committee, halor ka rai majai sora simship, ka balapan mi ya ka arpoi tarik jeliu arjarap hosau. Toh, mentah kasngi lawan bu kene ga memorandum hakami jong chief executive member jong ka KHADC ba penjat sing sim hakami dai ba kene ga kam hapok majai ho menin mesing lai hapok media haki newspaper ki bobon ba ya kene ga kam hapok majai ban airat ya ka majai nakaliang jong district council ki la pen sange no swa sipor handai ka jing ut ka jing nam jong gibreu ki badon cha ketika than kamtam hakami dai bat ka himas ora ka jingud jingnam kolong ba balai bancu pensa teng ya gene benta ka jingkwa jong kini ki briu ki badon cha kathe ka hima kolong baik ba ban penduk pendam sundon no na ya keren chok le sai sngi ya ta kamajai ba kadon karaj ne kam don karaj ndai ban penduk pendam sundon no ban e be ya kamajai ba kolong kum ba ka julong mencua bat ya gitu ki than ki badon chito te ki briu ki badon hak tu ka benta ki ong ba ngimkwa chok ban ya keren ya gene benta la sai le sngi ndai ban penduk no tiga jingi keren jungi bad UCM na kalak syai kedar bad UCM ulaong dak basyai ba yakaba mentah sipor ngin e no swa hak bidai ba kene benta bad UCM ula keren hiru dak basyai ba hapo artiyo ula ai kapor syaka hima bakan lum ya ka general meeting jong hima lani ka dorbar jong hima kenang ba ka ki paiba ki khot jong hima ki badon hangtu ki paiba ki nong song jong tu hima kin la ban rai laki kwa ne em ban ai ya karaj jong ka majai lani bakin penduk pendam no te nakaliang jong UCM ru ulaong ba nakaliang jong UCM ulaong ba dan bentai hak bedai ban yasa ne ban ai ne ya kata karaj ya pok majai ndai on page benia ya ki kot isla ya ki sakhi satar ki ba nadu mendai thai kaya bat kolong humno ndai ka final ka ba khadu hi UCM ula keren dak basai ba hadin ba lade penlong ya ke hima te hakata ke hima hakata ke dorbar jong ke hima sora simru ya ke resolution jong ki khot ki babun hang tu ban pen laki kwa na ki kwa na te ka we ke bang isngotenat mena kolong ba UCM hi jong ka KHADC usania hak jing penya jong ki nong song jong ke hima sora nakaliang jong ka seng hi ka keren be tang sigentien hak be dai bat kani ka kam hapo majai bakaseng HNM kadon bat kinong song jong ke hima sora bat ke jingdawa jong ke hima sora kadai be jingdawa jong seng HNM kata kadai ban penduk pendam sendon la ne ban penduk pendam sendon no ya kene ke jing kwa jong ki wei arngot ban penlong raj ya ke hima majai kata kadai ke jing trang jong ke seng kumjuk ru ke jing trang jong kinong song jong ke hima sora ke jing ma ka kat kum ke jing i jong seng ke jing ma ladangi ai ya ke raj majai hang tei kat kum ke jing survey jong ke seng hi kalong ba kendai persen ki ba song snong hang tu kim dai re ki trai muluk ndai ki dai ki brig we wan nang thina po Bangladesh baladangi ai ya garaj hang te po majai kata kemud kitu ki khar ki badon ki bawan nang thina po Bangladesh ki la kelalong sendon penban kita ki trai snong ki badon ya kata ka bor ban ai ya ki kendau ki siap sya kini ki parasnong ki perdok persnam ki bawan na Bangladesh na kata ka daw na kaliang jong ka seng HNM hi rengkat bat ki pait nong sung jong hima sora ngi persa jur ya kene bat ngim kwai ru ban buteng ya kene benta ringi wan menta ngi ban diman baik no UCM bade ban penduk pendam no nai kerencu ya kene ai ba ka snong majai kan long kum ka snong ka bajulong na kipor bat ai ba ka jing sencar jong ki hima sora kan long ka jing sencar ka ba itnat bat ka ba isuk ka ba iskuny na kini gisngi ki ban sawan